Kubor nakaslem jong unongsan hima. Chief Executive Member Kakasi Hills Autonomous District Council uba penyait sings im ula aik sai baka jingwan penyasok jong ki MDC ni ki weipat ki seng kandang peteng. Habakren bat kinong thok khubor uba penyait ulayat hu ba kidang don ki MDC ni ka seng UDP bat seng Congress ki ban wan ban penyasok syaka seng NPP bat yagani ka seng kansa pedang sngobha sya ka seng hadien ka dorbar mang tingka. Nakalyong Chief Executive Member ulayat horu ba kum makalong hadu menta kidon langud ki MDC ki banwan penyeso no sya ke NPP. Henry kani kalaban nang keuru ha kini ki sngi ki banwan. Ulapan kid mauru badang ha kini ki hendiat sngi UMDC ke Kongres na mairang uba bat scam. Ula depan penyeso sya ke NPP. Ula benrap ru da kabaong baka jingwan penyeso jong ki MDC kadai namar baki UI ya kerukam traikam jong kini ke isi ke pementa hapo ke jingalam jong ke NPP. Hapai dei baka jing rung dangshen jong iwe na ki MDC jong ka parti Kongres ban penyesno yala dei baka parti NPP kadai ka jing shisha ka ba nakaliang i MDC jong ka mairang nilayo ban pedang ye ish ka parti but ka jing wan ka jong i se ka long ka ike ka rai ka baila shim rangba ringkat da kinong kershan ban baila sungthu ru ba in kam yo ekalat ban ajing shakri ka ba khambhai ki bai ba de lingba ka ni ka parti NPP ka badan hakaliang sinshar menta te but kiwe ki kamru ki bangila persyang le se haibor berit kum CM bat ka kenhuan hi berkawai ngila persyang banyetre ka ba penlong le si kini ki wei ki dukhat ban ajing kershan kamtam ya ka executive committee ka ba dangshen ngila yo ban shimti bat benta kala ya chakmat ki donru sekiwe ki MDC nak parti Kongres bat ne ki wei ru wat nak parti UDP kiba shen insa yo pedang ki syaka parti ke jongi but ya kata ngin le tang shudap ka assembly session ka ban kut ha ka arpunyo torik neu rempang te kata hi nakalyang jongi ni persyang ban tre bah ya kakam hang ni po district council ban penimbiang session ya ka spirit jongka district council kaba katkum kariti sensya jong kari India kala ai boringi kamtam ban penne pensa ki jinglong jingman riti dustur kiba khasi longshwa manshwa la hikai ngi nadu ka kabat khendo bat siap ngila dan laka jong kalan ak hadu ka kedien ka thli ru ngila persyang kat bala benang ben scam te da pipai ka sensya khadar ka jingdon jong ki it ki hima ki sim ki lingdo ki wahadadar ki sardar kini ke de ki jing hikai practice jong longshwa bala hikai ni but nakaliang ka ritis in charge jong kari India kat kum ka six schedule la ai boring ni ya ka bangin la ban kam pen klan shu ban itu shu yaki te kani hile se la ban long ba ka jing tray ka jungi hakini ki kendiat por seka penlong iki wei ru KMDC ban shania ekini ka executive committee ka bumta but ni ngait scam but ni kerman scam ru badaka jingwan jungi ni perlok ban ajing kershan ini ngiru nginang yo mensim but nginang la shushu ban kam tray ba namar ba ngidang don kam mi ka jing tray lang ki babun nakam ta ka jing mentoy jok pai ba but nakamta ka jing baha jing nyat jong ke imlang salang but kari khasi berkawai te masuba nakaliang jungi hi kumba pla tibru bakalyang ka nakaliang ka sarkar but kumju kadan ru ka pending case po high court kabala penlong le se ka government ban ra ka cabinet ban rai ru wat ban penjalan ya ka samoi trekam jong ke HDC ban HDC nama kadang dan ka jing sateng ban penbei renti isnong ada ka delimitation committee habide bakani menta sa kumbal laingut
Kendang so laingut ya mentah kan kau fi dang kelim tas ni dak sirio la syai singi yo dang dan biang wan ngam nang ong kata te sa laingut kumulong mentah te ngiru ngin persyang hi kat balak menteri bah ya kakam kumbala bensyat la syanya ada ki para MDC te haduk mentah ni shim hi kajing ya ajing mut lang ne kajing ya trai lang na baru ki executive member bat ki parlok MDC ru ki badan hakal yang sensyar wat ki badan hakal yang ya tai ru da ki don kam kono ka jing don kam se ki kendo jing e ki don kam ru ban ajing mut benang kampen bahar kom tre kam juga isi ngi kloi ben pediang bat ngi sengap kan yaki apa kiwan te kam hadu mentah ta kadau kan ka environment ke jing tre kam jungi po council ka long ka ba ya be ya ti ka ba sultanat se la no